Namar ka jingpan slim tang 10 minit ne 8 minit ka khardop jong ka school ka khanglut. Kene ka jingjia kala jia ha Bihar ha ka artrik man taop nai kala don ka board exam jong ki khna class khat ar. Kene khna school kila ong ba ke ka jingba kala jongi ni sakut ha ka traffic bat de nang ta ka daw bangi slim. Kumta anda ngi lapoi ha school ni yo iba baro ki khardop kila khanglot kumta ba gine ki khna school kila poi ha khmat ka khardop ki layo i ba la khang bat baro ki khna kila yam bat kato kanne ki khna ki ba de ki khna kan the kila kiu na kan ro bat kila rengko shapo bat ha don ki khna kan the ki ba persyang ban kiu halur ka kan ro bat le shapo school don ki pulit ki ba persyang ban khanglat yaki nang ta kita ki khna kila sedang ban yale bat kita ki pulit bat katokanne ki khana kan the ki bam shim lala ban wan yale aksamin bar olang kila ya shong hapadeng surong bat ki la persangya ya ki kali baro ban yai langba bala tho bakla ya ka address ha ka admit card jong ki katokanne ki samla puli bat haba ki samla puli ki poi ha ka te ka jaka ka exam center jong ki kam don setia ka jangli ka ba khrauru kalami ha ka ba ya de bat kane i khna school ki ong ba ngi la police to med la bat sngi khnang ba ngin yo ban wan nung kong ha school ne ka district ban andala poi ha krdop ta khangno tang kawe ka jimbekla jongi ka long ba ngi la slim tang ar ne 10 minute ban poi ha school bat kataru naga daw ka jong ka jing thing kali bat kane kala jia yangi in sapan tip ya phi yak e ka ba ka sarkar ka don ban ong halor kine baro ha ka video ban wan lamenta ngan kut ya ka video hangne khobleshbun